syarai maya lakajin im Kisomla jong Balang Agini kisi menta Tungin ai kajing syakri kaba Blei unsyen somha Aka merdeka bakalian Jika musai tang rubenjai Tungin yang skam hat kenjong Blei Kisiru baro ilah Utrai what are you Nanganati Utrai what are you Nanganati Jing ibahok bacing long bapha Yande manong hagi menta Tungin syarai maya lakajing im Isamla Jumaku samla Jumaku samla Kajing kwa Blei Dadonut kepakut Ai dihang Blei Jumaku samla Kajing kwa Blei Dadonut kepakut Ai dihang Blei Để vẫn đón hangi menta Tungin syarai maya lakajing im Kisah Utrai what are you Utrai what are you Nanganati Utrai what are you Nanganati Jing im bahok bacing long bapha Để vẫn đón hangi menta Tungin syarai maya lakajing im Isamla Tungin syarai ba Tungin syarai maya lakajing im Isamla Jing sing samla Balang Blei Nongthymmai Pohkseh ka ai Blei Youth Sunday but kepiang sobha ya phi baro nadu ki hep ki paret ki parakena ki samla khamtam bakade kesngi ka bakar pang gejong phi ya phi ki long kme ki long khpa ya I pastor Reverend W.D. Suting ibayok bandon ringkat batngi banyak bansam ya ku kubor hak ni kesngi ni piang sobha ya phi hak kerteng ka bathiang tam jong utrai Jesu nong penim jongi ba ka jo ka poru ngayok ban piang sobha ya baro ki wai pat ki parlok ki bayok ban ya don ringkat hak ni ka por ki bawan na ki wai pat ki kunhun balang ki bajuan ban kershan bandon ringkat batngi na ka wai ka sandesh ka wai pat ni piang sobha ro ya phi hak kerteng ka bathiang tam jong utrai Jesu Tengi kum ka jing seng samla jong ka team ka babu bala pensyong nong rem na umika ka bangila ban syam na kutien Blei na umika ka ba enriu ka dukot ka ba pra ki kintin ki ba ong kumni ulapin I hame ku breu ka ka ba baha ti utrai wat ayu na me hindrei tang ban le hok bad ban ya ka jing isen bad ban yard le rit But Blei jong me kasap team ka beningkong ka day syapang ka jing samla ka bahok bat ka bakhut bat kasap team ka baar ka day syapang ka jing syakri Blei ka bapenhun kumbang ila duway nginget ro ba ka ni kasngi ngin yo ban mat ka jing kerku bat haba phimi na ka ying jo ka bakentang ka jong Blei ro Blei yo ban kerku ban dan ringkat bat ni angu ro ya phi kum ka balang ka ba
Nagapor siya kapor pila yo banduay ya kajing sang samla bat kajing sang samla hapadeng ki babon kajing ya lenti ka jongka ni ngau thu bangilong kumni bangilong de kijing duai bat kijing krishan ka jong phi ha ki yeng ki sem ka jong phi ki ba man ka singi to blain yo ban kerku but hak ni kapor mo yo ban ai ku play ru na banta I pastor I reverend kinong plu iba long I pastor in charge jong Balang ba nakapor siya kapor kajing I men sim ka jong I but ya kajing seng samla ko long klan but pi ba ki samla ru kinang roy nakapor ba siya kapor but tung nginyo banya seng lang but ni da kajing roy shaman sim kajing roy ka ba san pusan ngan ong amen hu Jisu laja kat baja latinju jur usoitan ublei unri yanga jing tmu janga bat jing kwa ha u nga bread ngobha kenang pangan long ujong u bat ma u ujonga ngan ong amen hu Jisu brabor amen ngan ong brabor amen las ngosi la dum la shai ngan ong hoot ha ublei utip babhayanga kumta ngan suong amen laja kat baja ban hadin kadi ka jing rai ka bas shaman sim ka basan busan ngas ngau pa ban khot ya ikong bafla ban yo ban wan chakmat ban yo ban pin kentang ya kali ka jing shikri jongi ha ka jing puli ka ktin ublei bat ban bu ha ki jing duai blei yo ban kerku ngan ong amen Jisu akaja kat baja Jing qua ha u ga bre tu ba nang ma nang lo u jong u ban ma ga u jong na ban ong amen Jisu abor amen abor amen la so si la dum la shine on ban ong ha o ya u bre u Amen, Jisu, amor, amen.
ni stem shwa bangan yo ban pandam ke chingdwai yo ban pulien ki lightly benta ke tin ke jong Blei bangila ban shem na Deuteronomy kelanong bishpau dukhat bakat ar in pedru na ka city baningkong Petrus kelanong baningkong dukhat bakat san bat khat riu bat kumjuru na ka city ka baningkong sha Timothy kelanong basau dukhat bakat ar yikintin ki baong kumni mentati go Israel utrai uba Blei jongme ukwa ayuname tang ba men shep ting yu utrai uba Blei jongme but men yan hakilenti jong u baro but men eat yu u but men shakri yu u trai uba Blei jongme dalaka donot baro but dalaka men sem baro Henry kumba uta ubalakhot ipi ulong ubakun tulong mapiru kibakun haga jinglong jingem baro nabalatho tulong pi kibakun namar manga ngalong ubakun Duet yanoru ban iben yeke jinglong samla jongme Henry tumelong karukom yekita kibangen haga ktien haga jinglong jingem haga jingen haga jingen haga jinglong sngor Blei nyo ban kerkhu ke tien ke jong u tungin nyo ban pendam ke jingdwai kok pa jingi ba beneng long ba khot ke kerteng ke jong me trai hagani ke step ke bam ta trai kum ki khon ke jong me trai kum ne ngi dan trai ha ke yeng ke bakentang ke jong me trai ngi ai ngo image su be trai namar ke jing in ba ke jing islay ke jing ai ke jong me trai ke badap biang trai ha ke jing em ke jongi ko pa ke baman na ke sngi trai ngi ai ngo ime ko pa na ke benta ke ni sngi ke bakodor ke sngi ke bakar pang trai bakum ke balang trai meglaya barasam ngi yo trai ban rakhe ye ke ni ke sngi ke bakar pang jong ki samla ke youth Sunday trai ngi ai ngo image sube trai ye ke tin ke bakodor ke jong me trai ke bapen ken mau ngi trai ke bakhot ngi trai ji sube trai she ke jinglong hok ba ke jinglong khoi trai ha ke jing em ke jong ngi trai ngi ai ngo ime ko pa ke tin ke jong me trai ke ba ai bor ngi trai na ka por she ka por trai trai ji sube trai ngi em ha ke ni ke perthei trai i don la ki jong ki benta trai ke jing em ke jong ngi ko pa la ki rimpe yeng ke bingi don trai haki jaka pule ke bingi don haki jaka trai ke bingi don trai haki no ki jaka ke bambe bo ngi ko pa bangin don trai ya rap ngi trai but scam ngi ko pa bangin long trai ji sube trai ke jing shai bangin long ki nuksa ki babaha trai la ke tin ki bangi kren trai ke jing long ke jing em ke jangi ko pa biki waken pet bakin yo i ko pa ya ke dor ke babhabrio ke jong be trai bakin i ko pa ji sube trai ya ka man ke jong me trai ya ke bangin em trai ban pen sobha trai ya ke man ke bakhot ke jong me trai ji sube trai ya rap ai boring ko pa ji sube trai ling ba ke tin ke jong me trai bangin em trai ji sube trai ke jing em bangin shep ting me ko pa bangin la trai ban shakri ya me trai dala ka donut baro trai badala ka mensim baro trai ji sube ngi wan ni ka por trai ya don trai na padeng jongi ko pa ki ba wan ringkat ba ki jingket ki ba khia ko pa ke jing em ke jong ki ko pa ya don try ne pedeng jong ki ko pa ki badan ne ke depression try ki badan ne ke frustration try ki badan ne ke jing du jing kermen ko pa ki ba ya ling ba ki struggles ki ba bon try ke jing em ke jong ki ko pa akum ke ne ko por try to I bor ki ko pa to pensai bor ye me ye ki ko pa ji sube try bikin so tho ek bor ke jong me try ji sube try bikin nang la try ban job try ki bor ke jing e ko pa da ka bor ke jong me try ji sube ya rap ingi try ta jungi iwe pe iwe try badan ni ka por try bagi nang la try ban sno hame ko pa ki por baro ka jing em ka jangi ko pa bagi nang long try ki khon ki jong me try ki ba hok try ki ba ya try ki jing long khot ki jing long jing em ka jangi ko pa try kan ka step try ni dwai ko pa ngi dwai ko pa ling ba jong ki jing shakri ka bangin yo ko pa la ke long ki jing rai ki jing khot ker pa ka jing dwai ko pa ling ba ka tin ka jong me ko pa ling ba shakri jong me tu ker khui i ko pa to lon kat na ka ta jong i ko pa ji sube aba in yo
ban keren ka ktien ka jong me try Jisu be try tu pan sle I ko pa du men sim ko jong me ko pa binang long shu try ka jingker khu ko pa na ka benta jong I lang baro try ni doi ko pa ling ba jong ni ka jing shakri ni ka stem ba ling ba jong ka sngi hi baro ko pa Jisu be try bengin so tho ka bor ka jong me try ye ka presence ka jong me Jisu be try ba ling ba jong ni ka jing shakri ko pa ngin yo ban man ko pa ka jingker khu ka jong me ko pa bengin la try ban play ki donut ka jong I ko pa ye ka ktien ka jong me try ba ka nang yo try ban yalam try ka jing em ka jong I ko pa ka ba mal ka sngi try ni doi ko pa ni ka step try Jisu be try yo don na peding jong I ko pa ki bangin pat la try ban ain lut try ye ki donut ka jong I ko pa try ni ka step ni don ngi wan ko pa bangin la try ban the lut ki donut ka jong I ko pa ni ka step haki ki jat ka jong me ko pa bangin em ko pa Jisu be kum ba me mi kwa bangin em try ka jing em ka bangi pen so ba ye ka mon ka ba khoi ka jong me try ni ka step ni doi ko pa tu shem mi ka donut ka jong I try shem mi ka jing em ka jong I ko pa shem mi ka ni ka jing shaki bangin yo ko pa ling ba jong ka step ba ling ba jong ka sngi baro try Jisu be try ni IT ni bo ti try haki sang ti bron bor tam ka jong me ko pa ba ki ni baro ni pan ka teng Jisu balong nong pen em menta ba shuri ki bam jikot try amen. Blei nyo ban kerkui pi kong ba fala lang se ba pin nang long klan ban shakri yo Blei agade por pat ngin yo ban ya so lang ba ka jingrai shaman sim ka naga ba kandai pau me berkat rayanga hapdeng jing shitom jing jenjar saudong kisya yanga gitar ngasus ngohun bangatip ha me berkat rayanga me berkat rayanga me berkat rayanga nganting leipat me don ringkat me berkat rayanga kat ki bala tu ki rai lang da ka bayeng lang Shakri haba ki kun samla ki klan but kamen sim pade kadap
da kajing skong khia bat kajing khuslai na banta ki khon samla ngi skong thu ba banta ka por ba ka thama jong kajing ale kam dei shu da ka bat ka snam henre ka dei ka thama jong kajing ale ha ki jing mot ki jing perkhat ki jong ki khon samla para bangai dhaba pi pet chani shatai kajing em ki khon samla shibun ki jing e ki shem shibun ki jing ale ha ki jing em ka jong ki ba bangi pai ka jing em khon samla ka long shisha ka ba e ban ya lenti ha ka ni ka perthei ka ba ken riang ka ba perthei ka ba le ban tani ki khon samla bangi pai tangi ki news ki ba ki pathai ku bor ki ba man ka singi yo I ba kat no kata ka jing ale ka ile ban tani khon samla ling ba ki ki jing di ki besniu ba ki drugs ba ki wei pat ka ba ka social media ka yo ban kta ka yo ban kem ki khon samla ka ni ka por ki para bangit ni dap tang ja ka jing sngokya bagi yo ban dwai ker pang na banta ki khon samla ba petro ling ba ki jing puli jing ki khon samla ni don shibon ki khon samla ha ka balang ki bla dep ban pul dep ki jing puli ki ba per hinre ba pai pat shaka wat kam wat jam yo I ba don lat yo kam Hindrengin duai kin para benget ki khon samla bakin don ya kamin sim ka ba minot top knang ba onda kilai dep ki jing puli ru kin yo ban minot top ban pen kre ki exams ki ba per ba ki khon samla kin yo ka jing job bangin yo I ka buram ka jong Blei ha ki yeng ki sem ha ka imlang sa lang bat kham tam gen ha ka balang ha baro hi ka wei para benget ha ka por ki dap tang ki jing song khia shibon ki jing e ki bangim la ban jer kerteng ka e ba ki khon samla ki yo ban ling ba hinre pi yo I ki khon ki khti ki jong pi ki long kme ki long khpa ki ni por pi don ka tau ka ba kraw ken ba pin yo ban dwai ya ki khon samla ki khon ki khti ki banang he bo bamban no num yo ban bat ya ki ba ka ni por mo ki don shibon ki khon samla ka ni por ki barang wat ki kam ki jam ki barang pen kre ban pen janai ki jing im ko jong ki ba per ni bat hak ni por yo ban kerpat ya ki khon samla baro kat ki bala kin yo ban yeng lang bangin ye dwai na ban ta ka jong pi ki mi ki kpa I pastor badon hang ni dwai na banta ka jong pi ba pin long klan ban shakri Blei kat ki bala ki kun samla so ba ban yeng mo kan ka por ngi yo ban dwai kirpang na banta ka jong pi to yo ban ye dwai lang kan ka por kin rat ba corridor sai sin ba try yo ban ai ngo yemi na banta kan ka por kin ko pa ka bang ila ban ye lum lang kum dia try ka yeng ba kan tang ka jong mi ngi ngo thu kan ko pa ka jing wan jong baro ki para bagai kan ka jing seng kan ko pa kan ka youth Sunday ka day kan ko pa ka jing ia ka jong mi try ka jing eat ba ka jong mi try ka ba mi la pen la kan try ya ki khon samla ba ki para banget kat ni kan try ba ye don lang ha yeng ba kan tang ka jong mi bangi smo thu kan ko pa ba kum ki khon samla ki jing e ki bon kan try ki bangim la try ban pai shanu kan try ban ye thu ki jing e kan ko pa ki don ki por kan ko pa ba ki khon samla try ki ur ki kelon kan ko pa hin reng try kan try ha kan ni ka por kan ko pa men ai ka to no ki khon samla ba kan im shisha kan try ka ta ka jing im ka ba hok ka jing im ka ba khot kan ko pa kin kut jing mut kan to try ban pen kemen ye ka yeng ka sem kan ko pa ban kemen ye ka balang la try ni try ru kan ko pa na ban ta shibon ki khon samla ba wat ki kam ki jam ki jong ki try Dala dep ki jing puli shanu kin pai kin try ha bag dwai kin ko try ni dwai na banta ki khon samla men ai ki ka donut ka ba minot kin try ka jing mut jing per khat try ka ba scam kin ko pa bo baman unum yo ben bat ngin yo I kin try na banta ka buram ka jong me try kin pau ha ki jing kristan kin ko pa kin pau kin try ha ka balang ha ka im lang sa lang ha try ba ling ba try ka jing ker khu ka jong me try ka jing minot jing ki khon samla ngin yo I kin ko pa ka jing pen ka ladur kin try ka im lang sa lang but scam try ki kun samla try shibun ki aka baka social media try ka yo ban khot ya ki try ban tu ya ka por ba bon try in reng dwai ken ko pa ba me ben yo try ban ai ki ka donut ka jing start ken ko pa ban jet ya ka aka ba ha try but kam tam try yo I kan ka perthai try ka ba mutlap try ka ba ya le try ban kring ya ki hep ki barit try ya ki kun samla try ban ngop try ki nu ki basneu ka try ki jing di ki jing bam ki ba bon try in reng tep ken ko pa baka snam ko jong mi ka don ring ka bagi khon samla bagi hep ki baret atrai ki long yeng ki long sem ki long bajab ba don shibun ro atrai ki khon samla ki bla ngop ken ko pa ki jing di atrai ba per ka ni step ka trai ni dwai na banta jong ki long light do ken ko pa ken long klan ken ko pa ken kut jing mut atrai ban bot ya me bat ban e ya me atrai ha ki por baro ngi do dwai ken ko pa na banta ki khon samla hi ba ki nang long klan ken ko pa ki por baro ka jing im ka jong ki ni dwai ni boti ki ne baro da ka jing benta bahalar taru amen so bam shong
Hakani apor pat para bangit ginyo banduai pat sakawai ke jing duai kata ba ginyo banduai kirpang na banta ki ba pang ki ba shitam but let say ma hakani ga jakaro hakani ga yeng ba kentang ko jong Blei don na pedeng jong pi ba kit bat ke jing pang ke jing shitam ma ka met ke jong pi pila ban ra ki kiti ke jong pi ginyo banduai da ke jing ba Blei unyo ban pin khia na ka banta ke jong pi but ginyo banduai ro na banta ki para bangit ki don ha yeng ki don ha hospital ki ba pi pitip ya ki da ke kerteng ra ka ni ka step ngin duai ba Blei yo ban kirku yaki ba ka jo ka por ngin duai na banta ka ktien ka ba em ka bangin yo skong ling bai pastor ba kan long ka jing kirku kum bangila duai ngim artin ai ngin mi ringkat ba ka ktien ka bala dap how min sim ka jongi bangin yo ban pintre kam ya ka haman la ka sngi ba ka jo ka por yo ban duai ru na banta ka special number ka bangin yo skong na ki kun samla ka ni step tu para bangit ngin yo ban duai lang sa isen ba atrai ban wan ki jat ka jong mi ai ngo em mi atrai ka ba mi ai nga atrai ka met ka ba ko ba khia hinre ki don pa atrai shibun ken atrai ki bada na yeng hospital atrai ki bangi tip ya ki daga kerteng ken atrai ki don atrai be wat ki ka jing pen khia ka jong me atrai kum ka ni ka por kum ki bangit atrai ki don ru ken atrai ki ba wan ban ring ya ka met ka jong ki atrai ring kat ba ka jing pang atrai kum ka ni ka por yi dwai ken atrai ya ka jing pen khia ka jong me ki don atrai ki para bangit ki be yo ban di da wai atrai ki keleng ki jaka atrai ki snem ki banai atrai yi dwai ka jing pen khia ka jong me atrai bangi don ka jing atrai ni marta tin e try bak snam ka jong me kan yo ban sat atrai ban kut atrai kita ki jing pang ki badan ka met atrai bat ker pang ro atrai ni dwai nak banta ki para banget atrai ki ba sha ke te kan try ki jing kom ki ba per atrai ba ka min sem ka jing bot jing per khat ka jong ki pang kan try hin rai bangi dwai kin ko pa sha me ngi tip ba me min yo ban pen lai lu atrai ni dwai ro na banta ni ka por atrai ka ktien ka ba em atrai ka bagin yo snowling ba shakri ka jong me ka e ba shakri ni yo ban kren kan ko pa ki kun samla kin mat ki jingkar khu ka balang atrai kan mat ki jingkar khu bangi tip atrai ba min sem u jong me on yo ban yad lai lu ta kan ni ka por atrai i dwai ro kan ko pam na banta ki special number ki bangin yo snow atrai kin long ki jingkar khu atrai kum ba ki la ban pen kre atrai yin yo ban ngap i ka khu bor kan ni ka por atrai ni bo ti ki ni baro de ki jinget ha kerteng u jisu ban Nazareth menta pa halar taru amen. Kumba fitip para bangit ki kun samla ki la ban yo ban rakhe ya ka youth week but ha ka youth week la don shibun ki jing le kai but shibun ki kun samla ki bala yo ban wan ki la yo ban mat ki jing khu but na pring ki jing le kai ki babun mo ki competition ki babun ka don ka wai ka singing competition ka ba ki la yo ban yo ban yerwai but ki don ru ki nong job ha ka ni ka step tigin yo ban yo snow no na ka group song ki ba de ki nong job na ka greenhouse but din ka tangin yo ban yo snow na ki ba job yo ka first prize na ka duet. Well satisfied with Jesus, I'm satisfied with Jesus. Said it would be my comfort, said it would be my guide. Well, look at my hands look new. Look at my feet and they did too. Ever since that wonderful day, my soul's been satisfied. I'm satisfied Satisfied with Jesus. Oh, I'm satisfied Satisfied with Jesus. Said it would be my comfort. Said it would be my guide. Well, look at my hands look new. Look at my feet and they did too. Ever since that wonderful day, my soul's been satisfied. Well, Lord moves in mysterious ways, His wonders to perform. You know He plants His feet on every step, and He rides on every storm. Well, He fixed my feet for running boys, and my eyes He opened up wide. He fixed my tongue so I could say, praise God, I'm satisfied. Satisfied with Jesus. Oh, I'm satisfied. Satisfied with Jesus. Said it would be my comfort. Said it would be my guide. Well, look at my hands look new. Look at my feet and they did too. Ever since that wonderful day, my soul's been satisfied. Well, it was way down yonder in the valley, boys. I was wandering all alone, and it was there I met my Jesus. Well, you know He claimed me for His own, and then He put His arms all around me there.
hands look new. I look at my feet and ain't it too? Ever since that wonderful day, my soul's been satisfied. I'm satisfied. Satisfied with Jesus. Satisfied with Jesus. Said it would be my comfort. Said it would be my God. Well, I look at my hands look new. I look at my feet and ain't it too? Ever since that wonderful day, my soul's been satisfied. Nakabenta ka bro mo Blei, amen. And everyone's pulling at me, and I am unraveling. The smile isn't quite what it seems, but it does well to hide what's beneath. All the pressure is staggering. In the unraveling, Jesus unravel me. When I can feel Thee, have mercy and set me free. I know it's hard. I have been numb for way too long. I'm content just to stay in this place. All my guilt, all my shame washed away at the river of your grace. Oh, and in the unraveling, Jesus unravel me. And when I can't feel a thing, have mercy and set me free. I know it's hard. I have been numb for way too long. For all days we sing our Savior's praise. For all days we will marvel His name. And I want to feel unravel me. Yeah. For me. I'm nearing a part of the seas. Jesus, you're all that I want and I need. And I've never been happier. Punta ka bro Blei, amen. But but I could play root na banta ki nong roi ki bala nang step roi but ni so thu
ba ki day ki nong job but fila job ya ki jing rai mo fila job fila yo ika price ha ka perthei nang yai long scam para samla ba fin yo ika ta price ka ba fila investment ha perthei mo but Blei yo ban kur khu ya phi kumba kila rai mo ka ben sim ka hun but ujisu la pelat lu tru but la sat khu ya hip hop ka jongi ha ka ta ka wa jonga jingai e Blei yo ban kur khu ya phi nang yai long rehem ban rai ban chakri Blei ha ki por paro ba ka ni por pat ngin yo sngo no ya ka khu por na ka kti no try na Reverend Wanchwa da me Suting iba day pet ya ka district northwest jantia but yo ban pet artily ka circle kata ka way ka day ka circle wa ajer but ka way pat ka day ka circle mo bukhan min sangat ti ha kani por ngi sngongu yo Blei nakabanta I pastor ba nakapor siya ka por ila don ringkat ba ka jingseng samla ringkat bat ka balang ngi sngongu yo Blei nakabanta I pastor but ngim artetin e ba Blei yo ban kirkhu ya kani ka por kumbai pastor mo ila long ka jing kirkhu nakaway ka por siya ka por nabenta shibon ki kun samla but shibon ki minsim ba kordor ba kani ka por ngi dwai ba Blei yo ban don ringkat but yo ban I ku Blei ri pastor nomar ba don ka por kabang ilong jingseng kum kani hi ka youth Sunday hakata ka jingseng ngalayo ban yalam hi ka jingseng but I pastor I day inong kren ka day ka jingseng ka ba lakumba shi post na menshwa but ngisngu thu ba kani ro ka day ka jing penyat ka jong Blei ya ka ba la ban walam biang I pastor hakani ka balang ban yo ban pla ban yo ban yalap ya ka gospel ka jong Blei but sai sin pat pastor ngi ban pidiang som phai phi sha pulpit jong ka balang Blei Nongthymmai Pohkseh grand ka jing light lut kumbangi duai ni mar te ne e Blei nyo ban kirkhu I chairperson Badon Buram payalam yagane ga jing yasang ki khon samla jong ka balang ki longkmi ki longpa ki hep ki beret ngai khu Blei youth Sunday ya phi baro bat ngduai bo Blei unyo ban kirkhu lengba gane ga jing yasang bat hagane ga sungi baro kawai ka benta ga jing yasolok nagaktin ga jung Blei hagane ga por ga bamenta kalong na ka thim bat ka sophim ka balabu da ga jing yasang samla jong ka assembly baro kawai na ka kitab ka jong umaika ka lanong ga banreu bat ngin yo ban pule ya ka dekhot ka bapra ula pen I hame ko breu kai ka babha teu trai uat ayu name Henry tang ban le hok bat ban eat ya ka jing isnei bat ban ya le ret bat u Blei jong me ngine duai hakikti ge jome ko pa be ngai ti ya ka jingim ka jingmot ka jing prakhat ko trai ya ka met ka phat baro bat kham tam Blei ya ka khubor ka ban mino na ka shintur jong u shakri u baret u jong me bore yu ha ka sorngiu jong ka ding panai Calvary men yo ya ka buram bat ka jing yaro baro haka kerteng ke jong Jisu ngaduai amen utrai ukwa ayu name kata ka de ka thim bat ka jubab haka sop thim ka banengkong kalong ka jing im samla ka bahok bat ka bakod ka jing im samla ka bahok bat ka bakod kadai ka sophim ka ban nengkong ngadon lai tili kimat ban ye kren bat phi hagane ka por ka bamenta kamat ka ban nengkong ngashim ya kani ka kentin ki samla kata kadai kamat ka ban nengkong kamat ka baar ka bangin ye kren kalong shapang ka jinglong hok bat ka mat ka balai ka kren shapang ka jingkhot lane holiness ki samla habong samla ka bamut ki day kita ki breu ki badang soti hagani ki sngi ki bamenta ka ba snowsi
babon ba ki samla kim snow tho ya ka jing corridor jong ka jing long soti jong ki bat ki babon ki la dono ya ka ne ka jing kar khu ka jong Blei ha ka jing em ka jong ki ka ba ki yo ya ka tang shi sen barhabong samla ka ba modro ki breu ki badang shong marway niong kidang don hayeng lane ki bompat shong korem habaong samla ngakwa bonong yapi hagane ka por ka bamanta ki deiro kita ki breu ki badon ya ka jing klein ha ka bormet ki klein ha ka jing mot ka jing perkat ka jongki ki klein ha baro ki liang But hagane ka por ka bamenta ka don ka jingong yakini ki contain bau Blei ukot yaki samla namar bakilong ki baklain ngala pule hagaktin ka jungu Blei but nga shem yakini ka jing shisha bau Blei ukot yaki samla ka bamot u Blei udon ka jingtmu ka bakraw na ka benta jong ki kon samla jong ka balang ki kon samla jong ka jaj bonreo but laong u Blei ukot yaki samla namar baki klein baru Blei ukot yaki rangba namar baki don yaka jing start But haka jing ya try yaka kam ka jung Blei ni don kam yaka jing klein ni don kam yaka jing start strength and wisdom Ladangi kwa ban yo I baka balang kan roy ka balang kan em ni don kam ban ya try lang ka jing klein bat ka jing start Tang ka jing klein kampat biang, tang ka jing start kampat biang komta ni don kam yakini baroar ki samla ki baklain bat ki rangba ki basta. Habang iong samla to tip yakini ka jing shisha ki don ki breu ki bong tongin yakren habang samla kanreu hado sao posnem nganganam ong kumta habang ong samla gabamut yekibreu ki bompat shong kurem baru Blei ukot yakita kibreu baru kwa ban pendon kam yaki Namar ki long ki balaj loj, om ki balaj lan, henrai ki badon ya ka jing laj loj, ka jangu kres haki, bat kata ka jing laj loj, ka jangu kres haki, kin long ka tendong jong ka jing kerku, na ka benta jong ki babon. Ki samla, God can use young people. Blei ula ban pendon kam ya ki samla. Hagano karukam kum ngadaban ong yapi bahagaktin ga jung Blei ni shem bau Blei ujet u Blei ukot yaki samla larangin pule syapang ga jing em ga jung David manoban kmi lenti habau Samuel ulamot ban pensle yo breu u bau Blei shem lajet Tang namar bu don ya ka dur ka dar, udon ya ka personality, udon ya ka ta ka jing klein bat ka jing la ka jongu. Henreu mensim jongu Blei, uong yo prophet ngam syam lajit yo ni. Udang don saway, unong ap lang brot, ukon samla jong kari Israel. Pilaban mudur unong ap lang brot ngalabanong ukana samla labanong umdayu tau professional henry aingo yo Blei ba u David udon ya ka donot kabahok udon ya ka jingya day kabaim badu Blei bad u Samuel ulapan sleyu ba unlong usim uklalong unong sensyar ubadon bor. Don na pleng jong pi hagane ka jingya seng. Ar posnem nado gane ka sngi ka banganga kren yagane ka kubor lada pis ngap biang bat pilong ki bahok pilong ki bakot ko ki samla u Blei un pendon kam yapi.
Bon hagni ki sngi ki bamenta balay u blei umla ban pendon kam ye ki samla namar ba kimlong ki bahok namar ba kimlong ki bakoj kumta ka sop thim kong samla ba e tolong ki bahok tolong ki bakoj habang akli ki babon ki samla. Do you want God to use you? Pikwa bo blei un pendon kam ye pi hoj pastor ngong yakini ki samla ngong brokenness and humility ka jing snowret but ka jing pat ka jing luet jong ka donot kalong ka jing knya ka bapen snow ba yo blei but man ka sngi you have to be broken. U David nga kwaban ong yafi u dayuta kumta u to hagasam kabasan poway katnyo broken spirit and a contrite heart. Nang tangi pet shosho yakini ki kon samla ki bo blei u jet hagapor bakidang long ki samla u Jeremiah u weeping prophet utau prophet jong ki umat ubalaya tolupa haga bor bat haga jing pensle ka jong uman sembo ko jong ublay uneu onga dankana henry ublay upen shlorio uongan don ringkat bat me namaru blay uyo i yaka donot kabahok kabadon haga jingim ka jong Jeremiah namaru blay unam jit kulmar yaki breu ban pendon kam yaki haka testament gabarem ngila ban yo i baro ki prophet ki don yaka hok but ki don yaka jinkod haki but habaki kren kyong thus said the Lord kumne uong utray but ban yo sngew yakita ki contain now blay how breu pidon kam ban long ki bahok pidon kam ban long ki bakoj ngam ngej bo blay un pendon kam yaki atiar ki bam hok lane ki atiar ki bam koj but kane ka kubar hagane ka step ka bamenta ka khot ya pi ki samla lada pi kwa bo blay un pen long ya pi ki tendong jong ka jinkar ku to long hok to long ko nang tangi pule shosho haga Bible shapang u Samuel u prophet u nong sanshar ulayos ngeu yaka surga jong blei haga por baudang kana. Let's say don peng jong piro hagane gapor piang pastor ngadang rit ngadang shipo snem ngadang kat san snem nga ay ngo yo blay nga yo sneo yaga surga jung blay hagarta gabakat san bangan don haga ministry bangan don haga kam ga jung try hagido kisnem ngam la ban snow to yakita kijing posniu kibanga posniu la jan man gamet ba one fine day hagaway ga sning an sayalap yagaktin ga jongublay hagarta ga bakatsan kanreu don lesen a pring jongpi hagane ga por ga bamanta piong pastor katsan kanreu ngampat shempang pin sa shempang lada pilong ki bahok lada pilong ki bakoj ublay un sa hikay yafi ublay un yarap yafi nangta udon weus im ubadang kana hakarta kabapra ula shimti yakakets im ubakerteng u Josiah but uneus em nga ay ngoyo blay ula wanra yakata gabekyong religious reform in Judah. Namar shibon kis em what haba umayka yatolo pa kis em hagedo kipor kimlong ge bariu blay ho yu Hezekiah uday bariu blay henry ka don ka por hagajing yad lenti ka jongu ula lendet yo try but uday une usim ubala panpor no blay ba un yo ban im but bo blay un ailad yo sa katto katni tali kisnem
kabanga kwa banong hagane ka por kabamenta ko ki samla bai don na preng jongpi ki ba don hagane ka jingya sang one fine day hagaway ka sni pin salong ki nong senshar balado blei un khot yapi ba pin long ki nong senshar ong kane ka sopim to long ki bahok namar klem ka hok kan mau ya kan egawai la ban scam katno de ka bor jong ka majority henry lado blei upan ki ya kata ka shuki kan klem bat kanom ki klesho namar kata ka daw ngidon kam ya ki breu ki bahok ki ba senshar ngidon kam ye ki breu ki ba khoj ki ban yalam ye ka ribat ka jaj ban reu ki ban yalam ye ka yeng ka sem ye ka imlang bat ka salang so way pastor ublalong ka jingker khu lengba ki centuries kis pas nem ki bralek ki breu ki yosngeu ye ka kerteng jongne pastor samla u ba kerteng u themati lade ban pulis dang bat ban duai kaba kren sapang ka jinglong samla ba om day ban iben ye ka jinglong samla day bo polu tho show themati But nga ay ngoyo blei nagabenta jong neu pastor uba hok uba khoj uba loy uba duai baru ba yad hakamon ka jung try but nga ay ngoyo blei bo blei upen don kam ya ka jingim ka jongo mapi ki kon samla hagane ka por ka bamenta pisay perkat nem yakini ki breu ki banga ngalajer hagane ka por ka bamenta larpin pule haka history jong ka balang ka jong ublei u khot ye ba joy but pitip nem haka snem khat khandai spaar kumbala tho haka history balasdang ya ka balang ka jong blei kabamut iba joy idang don khat prasnem karta lane khat khandai snem baru ne ushakri jong utrai ulalong unong seng balang khat pra khat khandai snem hagine ki sngi ka bamenta pi perkhat ka ko ki samla Pio I ayu ya kalaway ka jongpi. Dan kaway ka no hikay ka ong yang men shwa kong wan shwa. What is your aim? Ngong madam ngam don le se ka ta ka aim ka ba pi perkat ma fi. Henry haka donot ka jonga ngalayo I ki pau snem ki bansawan bahagaway ka sngi ngan yalap ya ga gospel ka jongu try Jesus. That is my vision. Kata kaday ka jingyo I ka jonga haka donot but haka mensem ka jonga habanga pule ye ba joy ngong what a man of vision. Idang red, idang samla, Henry ilayo I yakis pas nem kibansawan. Kisamla hagini kisngi kat pra kat kandai snem. Donna preng jonki kibahap ho drugs, kibahap hagakiat, kibahap ho kanja, kibahap hagashonka ka shongman, kila dono yakajinglong hok. Kila dono ya ka jinglong ko ngakot ya fi ki samla be hagane ka por ka bamenta lengba gane ka mat ka banengkong jong gane ka sop team ka banengkong bangin puson bangin perkat ya ka jinglong samla ka jongi bat ka ka bangi ngi day banle hadin jong gane ka jingyaseng kamat kabar gabangin yepek hagane gapor gabamenta. Bangin long kibahok.
Ka Bible kong ka hok ka kentiu ya ka judge ban reu proverb khat sao lai po sao nang ta ka Bible kong uba hok un roi kumuding tlai un san kumuding kedar sam khandai poar khat ar ka tin ka jungu Blei ka ong kumta nang ta u ong u president ba menshwa jongkari India Abdul Kalam u ong yekini ki kentin nga code nga translate ka kasi habadon ka hok ha ka donot ka don ka jing itnat ha ka jinglong habau samla udon ya ka hok ha ka donot ka jongu utau samla u Blei u kentiu yo kata ka samla u Blei u kentiu ya ka barhabakadon ka hok haka donot haka mensim ka jonga bat ka jongfi ka Bible kong ngin roy haka jinglong ka bakanja mensim roy haka jingim roy haka kam ka jam roy haki liang baro barhaba don ka hok ka bashisha haka donot bar haka mensim ka jongubreu Kabapau lani kaba mi shabar kadai kajing itanat ong u Abdul Kalam. Hagane kapor kaba menta nga kwa bingin yit yaki donot bat yaki mensim ke jongi hato ka don neem kata ka hok hangi. Kaba ka sophim kaba ningkong ka ong bangi day banlong kiba hok. U prophet Maika u khot yaki Israel bat ki Juda hakitu ki por bakin long ki bahok namar kilawan ra yaki jing knya ki jongki ki wan ra yaki jing le niam baharukam henry ki ne ki jing le jongki kim shem la pen snow bha yo Blei namar ka hok kam don hakajing knya ka jongki Kombayalong hagini kisngi kibamenta don manore manobong pi duai henry ka jing duai jong pi kam kiu watang hasat ka jing duai ka jong abat ka jong pi kam shem la kiu haka ket ka jong Blei ngakeli barabor ya kene ka jing keli ya ka jing le niam ya ka jing duai ya ka jing ai namala pin pule haka kitab ka jong Maika pin shem ki jing ai jong ki jing knya ki baharukom Blei kerku ye ki jing shakri ki baharukom namar bakam don ka hok bat ka bo Blei kwa nanga banapi bagata kalong bangin long ki bahok ngan batay ye ka hok ha ka testament ka barim bat ka hok haka testament kabathamai haka testament kabarim habaong kahok righteousness haka ktin Hebrew kyong sitek kabamot to be in right standing with God lani bangin yeng hakmat jong Blei klem ka jing penram Hagini ki sngi ki bamenta ki don shibon ki kon samla wat ki rangba bat ki longkumi ki ong pastor ka don ka jing penrem haga donod bat haga mensem ka jonga nga ong mano ba penrem uba penrem uday u syaitan uba penrem uday kadai ka pop haga jing em ka jonga bat ka jongfi kinong penrem kila banlongro ki parabreu ke jongi ka jing penrem condemnation. Baru breu bapop ubreu ubadang ya shong ya sabat kapop jong u kapenrem ya u barabor. You are guilty, you are guilty, you are guilty. Ngamtep kanungot kisamla hagane ka jing yaseng kibadon yagada ka jing penrem haga donot bar haga mensem ka jongfi to tip yagane ka jing shisha ubahak don show ka jing penrem hau bad banlong kibahak haga testament kabarim ngashem yagane ka way bau breu uday banyat da ka jingait by faith.
Kajinget kalatroikam nado ka testament gabarem. Bapin long gibahok. You need to go by faith, walk by faith. Yai de kajinget, im de kajinget, kren de kajinget, net hae. Habaong Maika gabamud, who is like Yahweh. Uwe ubakum, ublei jonki Israel. But bakin long ki bahok, ki breu ki jung ublei, ki day ban yai da ka jinget, rengkat bat ublei Yahweh. Larangin pule ka konteks, hangne pin shem, bakine ki breu. Judah but Israel, kim shem la yai, rengkat bat ublei ujonki. But ngalabanong kini kibreu kila paideno kini kibreu kim shem ladon haka jinget kabashisha laringin pej bahaya ka donut but ya kamen sim ka jongi but ya ka jing im ka jongi haka ne ka por ka bamenta yo bangim don haka jinget upol apostol upen kan mau ya ki prabanget ki badon haka balang hapo koren uong to ten jo pi yalade pi don nem haka jinget namar ka jinget ka bangingi don kade ka jinget ka babet om ka jinget be Andrei hagini kisngi ki bamenta ki jinget bet ki baharukom. Wanu breu ong blei ukren hanga langit. Wanu breu ong bangayo I ka jingi topau langit. Wanu breu ong kan long ya pi kumta but kan long kumne langit. Ka jinget kristan ka bashisha samla baire kadai hagaktin ka jungu blei yaro yo try. Om hakino kino kijing pensngeo om hakino kino kijing yoi Henry hagaksin kajong ublei but na Lord kajinget haga testament gaborim nga pule yakane kita kibreu kibo blewang bakilong kibahok kidei kibreu kibashania how blei kajinget kajing shania how blei. But namar bakinget, but ki shania how blei. Ki id banle ya ki hukum ki jong ublei. Ya ki bakum kita ki breu. Haka testament gaborim long bakilong ki bahok. Mentangin yapet kiai kini ki breu ki bahok. Katto kat ningot. Ka Bible kong syapang ubreu bakrau. Ubakerteng Noah. Noah was a righteous man. On the Bible. Noah ulong ubreu ubahok. Laong gaway ka contain a blameless man. Ubreu bamdon ka jing to briahu. Ka jing to dak. Haka jingim ka jangu, hakarta ka jangu, ka Bible ka ong kumta, haka kitab Genesis ka nong ka banreu, ka dukhat ka bakandai. Pilaban perkat, kini ki breu haka testament ka barim, ublay ong bakilong gibahak. Don saway breu ba don haka rios, uba ka karteng ka jangu ka dayu Job, ong ka Bible, uba janay, bat uba bet, Namargane kaktin righteousness kaway ni kijing batay jong kakalong ubriw ubabet yaw Job laong uba janay bat ubabet uba shepting yaw Blei kitab Job kalanong gabaningkong kadakot kabaningkong kaong kumta lado Blei hagane kapor kabamenta daw mensim bakod jongu unkta ya ka jingim ka jonga bat ka jongpi on pen pau yangi hato on lap neem ba ka donot ka jonga bat ka jongpi kalong ka ba janai kalong ka ba bet kalong ka ba shepting yo try samlabi nga khot ye fi ha gane ka por ka ba menta to ngin be shaka jinglong hok ka bo try ukwa yanga ba ye fi Mentang in page haka testament gabathamai. How can we become righteous?
kumno pat ngila ban long gibahok hoj haka testament gaborem la jer ye ki kerteng jong kita ki riuhok ngalabanong ki breu ki babet bar haka testament gabatamai haka jutang gabatamai nga ai ngo yo blei bang idon ya ka kabu. We have the privilege idon ya ka kabu bang in long ki breu ki bahok hoju Paul apostol wang all have sinned. Baro ngila lepop, bat ngila do le no e ka buram ga jong blei, don weiro breu balakash ka pertei, ubala banong ngalong ubahok, namar ka Bible kong baro ngila lepop. Ti Henry kaktien ga jong blei, kam kut hangta Henry ai ngo yo blei, bangila banlong kibahok. Hagano garukom katagadei, ka jingkali, ka bakraw, ka bangidey ban juba, hagane ka por, ka bamenta, namarkat sa bangalek, kibreu kiyong, uwe ubala ban imhok, uwe ubala ban lehok, lada kita kimla, ay bahagane ka jinyaseng, kikon samla jong ka balang, kinong, I can do all things through Christ who strengthened me, yaro yo try. Mi nagane ka jinya seng lada ki wei kiong ngimla ban long hok ban le hok ong da ka jing ayay ka jung blei ni de ki kon ki jung blei ngin pen i sha ka pertei bangilong ki bahok ngin ye pet menta na ka jing shisha jong ka ktein ka jung blei haba baro ngilong ki bom hok te kumno ngila ban long ki bahok kaktiin ka jung blei kong kumne haka shiti ka baar ka jung Paul shaki nong korin kalanong ka basan ka dukot ka baar paway ka Bible kong kumne lapen long pop ya u Jisu nakabenta jonga bat jong pi kanang ba on pen long yangi ki bahok righteous hakmat jong blei ya royo try lakha yangi hakapop lakayangi hakajing bomhok ngila lepop ngila im kajing im ka bakdor ngila im kajing im ka bombek henroy ay ngoyo blei baka Bible kong ba u Jisu ubahok lapen long pop yo namar ki pop ki jonga bat ki jongpi bat habangi pdiang yo Jisu haka donot ka jongi ni pdiang ya ka hok ka jongu blei ya royo try. But mentang alabanong, we are the righteousness of God in Christ Jesus. Kaktin ka jung blei ka ong shosho, haka shiti ka baningkong ka jung Paul shekinong korin ka nong ka baningkong ka dukot ka balay po u Jisu ulong ka jing start bat ka hok ka jung blei. Ngati pimla ban lehok. Ngati bangimla ban kren hok, bat ngimdeiro ki bahok, henry ka kubar ka babha, kalong kane, lada ubahok ujong ublei, udon haga donot ka jonga, udon haga mensim ka jongfi, bat menta habangiwan hakmat jong kupa ubahabneng nginam wan show haki hokki jongi henry ngi wan hakmat jong kupa ubahabneng daka hok jong konu jongu u Jisu Christ but habo blei upet yanga beryafi uyo iyo Jisu baru yo iya ka hokka jongu hanga berhapi yaro try namtep pisngo to nem yakita ki jingkren haganega step ka bamenta. You are not righteous. Pi pimlong ki bahok, pimlong ki bakod. Henry mentang ilap diang yo kres ubalong ubahok. But habo blei upet yanga beryafi uyo I yaka hok ka jong u haka jingim ka jonga bat ka jongfi namar bangiladon yo Jesus Christ ubahok. Barhangne ki breu ki kwa bantip ya ka jing shisha kumno ngila ban lehok
Namar uta ubadon hapo jonga. Bal hapo jong pi on the Bible u kam krau ban yota ubadon haga pertei u eyuta ubadon hapo jongi ka hok ka jongu blei u ba hok u jongu blei but u deyuta uban pensat bor yanga bar yapi bangin le hok ngin kren hok ngin im hok ngin yad hok yaro yotrai samla bi piong pastor ngamla ban im hok ngong Diang yu Chris Jisu dashisha haka jing im ga jongpi baru Jisu bolong ka hok ka jong blei un pen la yafi ba pin im hok bat ba pin le hok kamat ka balai ka bangin ya kren haka ne ka por ka bamenta ong ka sopim ka jingim samla ka ba hok bat ka ba khu ngam don sibon ka por ban batay ka jing ye per hapadeng ka hok bat ka jing khoj bat ngangay lada pis ngap bat sa skor biang ngap sa sisen ngap arsen ha youtube ro bat pin sa snow tho ye ka jing batay shapang ka pop shapang ka hok bat ka jing khoj holiness laong ka way ka jing batay hangne la define ye ka Labu yakaway ka contain separation. Kajing pen karpang. Habaw blaywang be ye holy. Tolong pi kibakot. Ukot yaw pailang Israel. Baunlong ubakot. Kabamot baunlong ubakarpang. Pen karpang yalade. Watlong kum kiway pat. Kijay banrew. Namar ko Israel ngalajid yame melong ujonga melong ubakarpang melong ubakod ngalapen kentang yame barhabong holiness kabamot ka jingpen karpang ka jonga bat ka jongpi bangin le yagamon ka jongublay Sakaway ka jing batay habang holiness lani ka jing kod kabamot ka jing yaklat lok bat kano kabam kod lani kabam day satya katkum kamon ka jongublay namar ka Bible ka kot yanga bat yapi bangin yap yakipop ki jongi om bangin yap hakipop ki jongi ki don shibon ki kon samla ki balayap hakipop ki jongi ki la do no yakajing im bom jukot bar yakajing penem lengba utrai Jisu henry hagane ka step ka bamenta u Blei u kot yanga bat yapi bangin separate kabamot bangin yaklat lokno bat ka pop ka jongi bangin yap ya ka pop ka jongi samlabi lada pimpat yap ya ka pop ka jongpi don't try to pretend what le man le ban shakri yo Blei henry onda pilayap ya ki pop ki jongpi hangta kan don ka satisfaction kumbalarwai ka jinghon ban shakri yo try Habaong shosho holiness. Bangin long kita kibakot. Holiness means freedom from sin. Kajing kot, kajing mot jong ka kalong. Bangin jo ya kajing light Lord nakapop. Uji suang umrao jong kapop. Uyay le ya kapop. Balay man ka slipi hap hagapop kataga de ka jinkali namar pidang long kimrao jong kapop shibon ba ki samla ki banganga duai ki hap hagapop kala balong drugs kala balong kanja kala balong ka auria kala balong ki pop ki baharukom ngihap hagapop ngiyay le yakapop namar ngilong kimrao jongka ngikongo yakay kabakapop kaong yang ibangin le henry ka soptim ka bananggong kong be ye holy tolong pi kibakod kabamot tolong pi kibalayo yakajing palay Lord dakabor kajong Jesus Christ nakipop ki jongpi
baro. Lada pikan mau haga history ngi pule. Kikpa jongi. Kiyalap yakane ko kubor. Pidei ban light nakipop. Hagaway pat ka kantin nga labanong. Pidei ban long kibakoy. But hagedu kipor kaladon kajinyania kabakraw uwe ubala banlong ubakod uwe ubala banlight nakipop u Jisu hikai yanga bajefi prabangay bit kikon samla ngila bandon hagane ka perthei henrei ngimdon kijong ngimdei kijong ka perthei yero yotrai ngala banem hagane ka perthei kadno pausnem henrei ngam day ujong ka perthei u Jisu ukwa yanga badyapi bangin sngoto yakata ka jingkren ka jongu namar kata ka jingkren jongu ka don ka jingya day bat kane ka contain holiness ka jing pen kerpang ka jinglong kerpang jongi kum ki khon jong ublei ngapule hagaktin ka jungu Blei haga gospel kat kum uyones kalanong ka baningkong kadukot ka basaw po nyo kane ka jingye kendo ka jungu Jisu baru wayu breu ubakerteng u Nathaniel u Jisu ong yakini ki kentin hangne u don u Israel u bashisha ubamdon kabut arsap hau. Here is a true Israelite in whom there is no deceit. No deceit. Ngapet ngapule ngong kamot ayu kajing mot hangne kalong haune ubreu ubakerteng un Nathaniel kajing arsap arpong kam don ho kajing sarong kam don ho kajing kwa brai kam don ho kijing mot kijing perkat kiba brai kim don ho uthlet uba jler, uba tok, uba syukor kam don ho, kam don kano, kabom hok, kabom koj hau. Ukanja Israel uba komune. Ladau Jisu uwan hagane ka ying mane, hagane ka por ka bamenta, haga do ka jongu, haga bor bar haga buram ka jongu. Balada un yit ya ka donot ka jonga bat ka jongfi. Namar ladang yang hakmat ka jingkot ka jong utray Jisu. Kan mau ya ka negaway, ngin yo ya ka ladi ka jongi. Ladapikan mau yo prophet Isaiah, habaw yang hakmat ka jingkot ka jong Blei. Kay kabaw prophet Isaiah yo ya ka jingkot, baru yo ro ya ka pop ka jongo. Ladaw Jisu yang haganega por ka bamenta. Pinyo ayu haga donod but haga mansim ga jongfi u Jisu un ong kumno shapang jongi hato Jisu nong you are a hypocrite hato Jisu nong pidon ka jing sarong hato Jisu nong pidon ka jing kwa brai hato Jisu nong ba pitok pisukor u Jisu nong pilong kibam ko Neu Jisu nong kumbo ong yo Nathaniel. Haune omdon kabut syukor. Haune kamdon kano kajing bomkot lane kajing bomhok. Tongin puson ngin pet ngin duriap ngin examine ya kajing kajongi hagane ka step kabamenda. Kadon gawai ke jingkali kabong kumno ngin long kibakot kata ke jingkali ban ngin jubab ya ka hagane ka por ka bamanta but kumno ngin pene ya ka jingkot pisum sisen sisngi baro sisngi ondalamet piwan ne ke jingtray jongfi pisngoto baga met ka jongfi kalaper Kat hadula Simon step da kumway pat. Pidon kam sa sisen ban som ban pankot ya kamet ka jongpi.
ngakwa banong yafi haga por ka ba pipi diang yo Jesus Christ haga sen ka banengkong kata gadai ka por ka ba utrai uai hapi ya ka jingkot ka jongu ti Henry pidon kam ban pene ya ka ka jingkot da ka ba ka ten ka jongu Blei ka ong ha ka shithi ka banengkong ka jongu Paul shikinong koren ka lenong ka banreu ka dekot ka bakan nyeu badu Yones ka lenong ka basan ka dekot ka basan ponreu ka Bible kong uta ubapen yaso yalade ha utrai ulong ka way ka mensem bat utrai u yai sahanga bat nga ha u ang Jisu ngip tiang yo Jisu kung mga dabanong habang ipdiang yo Kres, ngiyo ya ga hok jongu, ngipdiang yo Kres, ngiyo ya ga jinkot ka jongu, bat ban pene ya ga ne ga jinkot. Ong ka Bible, barabor ngi day ban don, kata ka jing ya day, ka ba im, ka ba jan, barutray, halagasngi, bangin yay sa hau Jisu, bat u Jisu hangi. Ka Bible kong haka shithi ka baar ka jungu Paul shekin nong korin ka lanong ka basan ka dekot ka bakat nyo u e baro badon hau Kres ulong u jing tau batamai men shwa pim day ki bakod let's say men nin pim day ki bakod Henry hagane ka jing yaseng pilio sngaw ya ka ktin ka jungu Blei pila nget hau Jisu baru Jisu ula penlong ya pi ki bakod da ka snam ka balami na ka met ka jungu ka bala side kod ya ki pop ki jongi baro but sngaw ba pene ya ka ne ka jing kod sachi sin u Yones wong hakalenong ka bakatsan ka dekot ka basan uta ubayay ne hanga un say so klemanga pimla banle a ruem if you abide ban pene ya ka jinglong kot ya ka ka holiness ka jungu Blei ya ka jinglong karpang ka jongi ni day ban yai sa ni day ban yai ne ha u Jisu ngayo i shibon ki samla ki bapaiden ban pene ya ka jinglong kot it is your choice u Blei ula pen yafi but mentau Blei wong nga bo happy ya ka ne gawai choose jed ban pene yakane ka jing penem ban pene yakane ka jing long kot ha ka jing em ka jongfi da ka ba mapi baru Jisu man lagasngi pi don kata ka bagi parengkyong a living relationship pitip balai phaiden ki samlam dei tangi ki samla ki long kmi ki long paro don ki ba phaiden baro breu ya kendo ya ki jinge halaga jonga jinge uba pang uba shitom uba dok uba raitoy ki jing shale ben ki jing shakran ben ki baharukom henry to tip ya gane gawai lada pi yai ne hau Jisu hapdeng jong ka eryong un bat skem ya pi ya royo try henry bon ki samla nagawai ka youth week shagawai ka youth week youth Sunday kine ki paiden kine ki kaletno ya ka ei ka baki ki lamat menhenen kumta nga ong happy hagane ga por ga bamanta ba pinyo ya ka jinkot ka jungu Blei pdiang yo Jisu but pin pene ya ka jinkot ka jungu Blei ha ka jingem ga jongpi yaisa yaine ha u Jisu ngan penkut de ki kantin ki ba ongkom nei Christ is the one who envelops us into his own body. Kani ka contain envelope ni ong envelope barhabangi tep ya ka shiti hapo jong ka envelope kabamut bagato ka envelope kara ya ka shiti na marhang tula don ka address bar nga kan mau
ya kay kabu Jisuang Jerusalem kano nga kwaban kudup ya pa kabamot ban envelope ya pa bapandon hapo jonga bangan yada ya pa ngan sumar ya pa ngan penem ya pa ngan penkia ya pa ngan aibor ya pa Henry pamtre kumta kawan ka jingjot ka bakraw samla beide allow Christ to envelop you ailat yo Jisu baon kudup yafi man lagasngi haga jingim ka jongfi daga ba phile kumta phila banlong ki samla ki bahok bat ki bakhoj to try jeng ka jingsuk un kar khu yangi hagade ga por ka bamenta nga kwa banduai kerpang ye phi ki khon samla ki bong pastor duai nga kwa ban pdiang yu Jisu nga kwa banlong bahok nga kwa ba u Jisu un pendon kam yanga naga benta ka buram ga jongu hakano kano ka jingai ka bo Blei ula ai happy pendon kam yaka naga benta ka buram ga jongu piang pastor duai naga benta jonga ngan duai fi yang hagane ga por ki ba snow dan kam ye ga jing duai ga ba kerpang ba phin mi naga ne ga jing ye seng phin long ki ba hok phin long ki ba khoj but phin ra ro ya ka hok ka jongu Blei but ya ga jing khoj ka jongu Blei shaki way pat mano ki bang pastor duai nga stand up ngan duai fi hagane ga por hallelujah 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 oh hallelujah samano hagane ga por ga bamenta ka por ga yajstet but phi ga yang hagane ga por ga bor ga jung Blei kan trei haga men sem haga donot haga jingim ga jongfi pediang daga jinget hagane ga por mi nagane ga jing sang ong I want to be a channel of blessings nga kwaban long utendong ka tendong jong ka jingker khu kanrat bai hagane ga por ga bamenta kini ki samla ki bakodor shenrang bat kante ki bala yang hakmat jongme ko kanrat bai daka jing slur ko pa namar ki sliang ki trang banlong ki bahok banlong ki bakhoj haga jingem ka jongki bar hagane ka por ka bamenta Blei nga duai ko try bamen penkerpang yaki ko Jisu be baka pertai kan yo iya Blei bahaki ka don ka boru men semba khoj haki ka don ka jing pensle haki ka don ka hok ka don ka jing khoj ka jome ko try be but lengba kine ki shakri ki jome ko pa be nyen yo i baki men sem ki ba kodor kin pai shaki kjat jong ka ding pana Calvary pendon kam yakine ki samla ko try but scam yaki yarap ko try ba makiro kin but scam yame Blei haga jingem ga jonki ka ba man ga ski but hagane ga por ko try be me ba yo I yaki donot yaki men sem ge jonki Blei nga kerpat yame ko pa ba ka kti ka jome ko try kan ta yaki menta haga kerteng ga jong Jisu ubanan Nazareth hallelujah try kan rat be ngai ngo ko pa nega benta jagane ga por ka buram ngai shame haga kerteng ga jong Jisu amen sngo ba shong blain kur khu yifi para pangito nganyo ban yo ong lang yo try is ngau thu kum bang ila duai mo Blei ju no I ga balang ki kun samla but ni ngau ngoro na bantai pastor ba yo ban sam ya ka ktin ka ba im ka ba pen kin mau yang ni shibon shpang ka e ka jing long hok ba ka jing im ka ba kun but yo ban I ka Blei ro if pastor ba finang yo ka met ka ba kot ba kya ba Blei nang pendon kam shu ep ba ka do ka jaka ka ba fidon ki priu ki ba shem mai kin do ep kin yo ban mat ya ka jing ker khu ka jong try kadon ko ba jing pentep ka bawan na ka jing seng samla ki kadon ba kidon ki maudong ka ba ka jing seng samla ka yo ban pinbi ka dor jong ka dai ka dor lai pouting ka pila bat yo na ki samla ondala wai ki jing seng station din gin yo ban yo pen wai no ya ka jing shakri jong I da ka jing rai shaman sem ka ba shispa khat khindai ka turoy gospel why do I love you Jisu kat shaba pilet
tu kersiu ki nong pop nat me riat ba ishir kay tu ya thu kasnam ban pen khoj kadap bat kashlei blami ha Calvary nakrung u Jisu khonu Blei ka jing rai ka bashis pa khat khandai ba den ka ni ka jing rai sai sen pat na so pha ban khot I pastor ban yo ban dwai bat yo ban kir khu pen dwai tu ni rai lang da ka bayeng Put katuroy gospel para hapertay baro Ben bajing sus pa uji suya kibriu baro Put betkut ken trijon kibra blakunda kapo Ubadan borwan artatinu ay kajing jo Why I love you, Jesus, kan siya bapilin Doon kinong pok na terya Ba-isher kay Doya tukas tambal penkut ka dapat kashleng Amin at Calvary na kung uji sukudu Blei Kenrad beit kerku ye kajing seng kabadang sa jongene ka sngi ko kenrad ngadwai ye kajing pensle ka jome bak kan dot ko try be nado kinong yalam jing ye seng kinong police tang kinong rwai special number kinong kren ye gaktiin ka jome ko pa but ye ki kon samla jong ka balang Baro kaway kan top ye ki longkmi ki longpa ki badon brom ki balong ki nong krishan ki baradba jong ki kon samla ha ka bawai no to ai ba ke jing it ba ka jong Blei ukpa ka jing ai ka jong Jesus Christ bo try ka jing ye salak ka jing pensat bor ka jong men simako ki lai hawai Blei kin shong kin sa ringkat bat ka balang ka jong I handi han Nongthymmai ki kon samla ha ka assembly bat ki riu ko ha ka leng saudong jong ka perthai nado menta bat ki bom bom jikut na duai amen